Iroi try sesin pat ngai ke pi baro hakerteng ke beremportam ke jongo jisu. Te hak ni ke video ngakwa pangan pendep ike request ke pila request la kham slem reng ala kum klet bat kata kalong hatu kalong ni em baniat ho lada ushin rang udai na kabalang presbyterian bat ke kentai ke dei na kabalang jong ublei. Te ngakwa pangan ajing mut ya pi hang ne baho ot kiba mane kibalong balang pres ru ki mane ya uji suhi kibalong balang ublei ru ki mane ya uji suhi te henrei namar bagak chin ke jong ublei pat ko ong kumno ngini pe Genesis kalanong kaba ar kedekot kaba ar pu ar ko ong kumno te utrai uba ublei ula penlong kabriu na kata kasyeng krung ya kaba ula shim na uta ubriu bat ula walam yaka ha uta ubriu baru adam ula ong kene menta shisha kalong kasyeng na kisyeng jonga bat kedo na kedo jonga ya kene ken on kot kebriu na marba la shim yaka na ubriu na mar kata ken ubriu un i no ya lau pa bat ya la kekme bat un i no bat un yai ne bat la ka tengah bat kini long ru ka wei ka do ka ting ka jung ublei ko ong kum no ba kin ya long ru ka wei ka do te haba kila ya long ka wei ka do te kum no kin kala ban long na ka ju ka yeng I wei in let cha ka wei pat ka yeng mane ulok in let cha ka wei pat ka yeng mane ka lok kan let cha ka wei pat ka yeng mane te kam long ka badai haba pia long ka wei kamot ha badan ulok hang ta kalok ka di bandan ha badan kalok hang ta ulok u di bandan menta ka kentai ka de ka ban Kristyan yang ushin rang nada ka kentai ru ka de ka bakit baba ka kam ka jong ublei ushin rang u di ban Kristyan te lada menta uyo program ulok kalok ka di bandet bot lang mani dan lang hang tu te henrei lada pilaya de la ka jong ka kun hon wat haba pi shakri yo ju hi ublei henrei pialet la ka jong kamot phim ya long sho ka wei la long kum bala penya klat te kam itnat ken kum ta bat ka long yeng ru kanom long re ka long yeng ka ba klan bat kan long ka long yeng ka ba isen jor bah lada phinya shakri la ka jong henrei lada ulok ru ude bakit baba ka kam ka jong ublei ka lok ru ka kit ka ba ka kam ka jong ublei bat ya yo ban Kristyan lang I wei te kat no ka long ka ba itnat menta anda la yo kun te kalok ru kan ya le ban pensengut ho iki kun ban let bat kalok ulok ru on ya le pensengut ho iki kun ban let bat ukpa te kan don bet ken ka jinya pat ka jinya pra hot lada phishu pet I kumba kaya biang hi henry ka don bet ka jing pat ka jing pra ka bana shapo badai hang ni bu setan ru uyo lat ken ban trap ya ka long yeng long sem te na margata lada pisngo tho ba hakabalang ka bapidon ki hikai ki pendap lut ya ka ka bala tho haka tien ka jong ublei te ai kata ka kentai kan let bat ushin rang hanrel dau tau ushin rang udon hakabalang ka bakim pendap lut ya ka baro ka bala tho haka tien ka jong ublei te ai ushin rang unia let lang bat kata ka kentai ban penlong bet ka wei knang ba ka long yeng long sem kan long ka bi tenat kanam don re ka no ka jing I thli ne ka jing I long shiteng shiliang te katno itnat menta ya le jiseng lang shilok shikhon te hanrei menta ulok laka jong ka lok laka jong ki khon ru ki don ki balet baduk pa don balet bad ka kmi te kandon bet ka jingya prat haying hasem ru kandon bet ka jingya pher jing mot kandon hi ka hisin ba melet lang haju te hanrei pi hap bane bishar bha hakabalang ka pidon lada ki le lo tek na baro ar liang ki kunhon balang ta kan thai ka de ban let bar ushin rang hanrei lada ushin rang udon hakabalang ka bakim le tek ka bakum ka tin ka jong ublei kata ka kan thai kam dei ban let ban pensingo bhai ushin rang tang namar ba ka I u hanrei ka de ban kam I yo ublei bat ka de ban khot yo u ban let lang ha ka ta ka balang ka ba pendep
lut ya ka ke bala tho ha ka tin ka jong uplay ti ho ot ha ka balang ha perthai phinam yo hi ka balang ka ba long janai hen rai phi haban bi shar pat ka ba dang la hi te ba phin le hi ha yeng ru ikinu ki benta ki ba ka dang e teng dai king ka bala yalam bakla sha ba palat te phi haban bi shar bha ken phi hab jet kanu ka ba khambiang te namar bala da kambiang ru han rai ka ba khambiang te ka don be hi ken hoi ka balang han ha perthai kam don ka ba biang namar bangidang de tang kibriu tang ba ka ba khambiang te kan don be hi ken te phi duai ha ublei bat phila ban ya penya snok ti lang ba ha kata ka ba khambiang te lada kam tre lane lada tre ka bhai phi ya khlat no dang biang ka por na mangala yu i bon bha kini ki ba ya tho khle ka shem jing e bha bat don hiru ka jing itnat te namar bala ye it palan la ya rai ban ya tho be la ka jong te kam don re ka jing itnat te nama ka jing ka jong ublei hi kala grand shai ba nadum ta phini long ko wei ka do te ka mut phi de bin le rengkat bet haju kan phini le la ka jong ublei ru shem sung phare te kan ka jing kai ka baling kot ye ka ba phi phila request ublei un yo ban kur phui philang baro ya ro itrai